Kine ki dei ki kyntien kiba i mei i ju duwai, i ju sneng ïa nga ha ka por ba nga dang khynnah, bad ka jingïeit ka jong i ïa nga haduh mynta ruh. Kane ka dei ka jingsneng, ka jingkyntu ka jong i mei ïa nga ha ka por ba nga dang khynnah. Peit shane khun. To long phi ki khun kiba tipsngi, kiba kohnguh ïa ka jingsneng jinghikai jong ngi ki kmie ki kpa bad jong kiba la heh la sang. To long phi kiba burom ïa kiba la kham tymmen bad kham rangbah, khnang ba phin ïoh ïa ka nong kaba bha lashai lashisngi ynda phi la heh la san. Mo khun? Kane ka dei ka jingïeit ka jong i mei ïa nga haduh kine ki sngi kiba mynta. Khun, sa wan kloi mo. Wat shong bit than. Namar ka pyrthei mynta tang ki jingsniew suda. Khun ba ïeit, da kynmaw ïa ka burom ka akor lada phi leit shaei shaei. Kane ka dei ka jingduwai jong i mei na ka bynta jong nga ha ka por ba nga pang, ha ka por ba nga dang khynnah. Ko Pa, nga ïohi nga long kano kano bakhraw. Nga wan ïa ka ban dem sha la ka jait bakhuid ba dang la jong me. Ba la da long ka mon ka jong me, to pynkhiah noh ïa kine ki khun jong ngi kiba don mynta hapdeng jong ka jingshitom ka jingpang katne. Bad nga ngeit skhem ruh ba ynda ki la heh ki la san, kin long kita ki atiar kiba nep ki jong me, kiban ïa kit lem ïa ka lyngkor ki jong me, naduh mynta lashai haduh ki arta kiba bymjukut bymjukut. Amen. Phi, kine ki kyntien kim dei tang ki scriptures lane kiba shu thoh, hynrei ki dei ki kyntien kiba shisha kiba i mei i ju kren, i ju hikai ïa nga ha ka por ba nga dang khynnah. Te ma phi lada phi dang kynmaw ïa ka jingsneng, ka jinghikai ka jong i mei i pa jong phi, sngewbha share ïa kane ka video bad pyni ha i mei i pa jong phi ïa kane ka video kum shi bynta ban pynpaw ïa kata ka jingïeit, ka jingburom markylliang ka jong phi ïa i mei i pa i jong phi. Khublei shibun.